Ngai U Blei pi baro hakani ka step kaba pernai kaba longru ke sngi kaba kerpang hakabangi ki Kristan ngi Jingmane ya U Blei bat ngi jupendon kam ya kane ke sngi baro si sngi hakaban syakri ya ka kyrteng ke jong ngai U Blei ya baro ki bala ban yo sngo bat ki bapet ya kane ka channel hakani ka step haka kyrteng ke bathiang tam ka jong utrai bat U Khrist ngai U Blei ru ka Good News TV ka bala ailat yang bangan yo ban sam ya Ka Ktien ka jong U Blei bat ka jing aingo kalong sha U Blei badai mauhi ubakirku ya ka jingim ka jonga bat ubadon ringkat yang hapadeng ki jing penkre ki jonga ya kane ka kubor ka banga nganya sam lem bat pi hakane ka step shuwa bingini yach khamat tungini pendem hagi jingduai atrai hakane ka por sa shisen pat mei atrai yangi ki balong atrai ki jingthau ki bakkerpang ki jongme atrai bangi don atrai hakane ka por ya ka ban sngap ya ka kubor ka ba me don ban kren naka benta ka jongi hikirpat atrai ya me ba me men pensat bor atrai bat men kirku atrai yangi atrai bangin yo sngo shisha atrai ya ka ka ba me don ban kren naka benta ka jongi atrai bat ya ka ka ba me kwa ban hikai atrai naka benta ka jongi ni duairu hame atrai ba me atrai men pa atrai ya mynsiem bakhoj jong me atrai ba unong slok atrai bat unong yalam atrai bat kumjuru atrai ba pentingen atrai ya ki mynsiem ki jongi ngi IT ya kapor ke basa baro haki ksang ti Blei ki badon bor ki jong me amen kabenta ya kaba ngin ya pusan hakani ka step kalong syapang ka Jingmane Blei lani ka jing syakri Blei ya ka bangi jule ha ka bangi pendon buram ya U Blei kala benlong da ka jing kongo ka jongi ya ka Ktien ka jong U Blei kala benlong da ka jing pen hapo ka jongi ya ladi ha ka mon ka jong U Blei kala benlong da ka jing IT dot ya ladi sha U Blei bat kum juru ha ka jing ya selok bat U Blei ha bangi pai sha ka Ktien ka jong U Blei nado ka kitab ka berem hadu ka kitab ka bathmai ngin baki breu ki jong U Blei ki Jingmane ya haki babon ki rukom kadon ka Jingmane pat ba ni ka Jingmane ka bapau shabar ha ka baki kon ki jong U Blei ki bala siuspa da ka snam ka jong ki lumlang ban mane ya bat kum juru kadon ka Jingmane ha ka ba shiying shisem ngi lum ka keme ukpa bat ki kon ki kti bat kum juru kadon ka Jingmane Blei ka balong shimet lani ka bari lani ka Jingmane Blei ka ba marway ladangi kren syapang ka Jingmane pat ba ngini ha ka kitab Leviticus kitab Exodus ki Chronicle haki kam ki apostol nang tadi haki shitiru ki pen hangi ya ki Jingmane Blei ha ka ba upat ba reunget uyalum ban pendap ikiniam ki rukom ya ka ban ai burom ya U Blei badru baka pang pedeng hakani ka jingyalang kalonghi U Blei unong roi sam uong syapang kini ki jingiaseng kumni ha ka sam ka balai pusan ka dekat ka bakat pra nganai ngo ya me ha ka jingiaseng ba nganya ro ya me ha pedeng ki pat ba babun nang taru ha ka sam ka bashispa nyo ka dekat ka balai puar uong kumni tu kinya pendon buram ya ha ki jingiaseng pat ba kasiti syaki nongkoren ka baningkong ka dekat akal nong ka bakat saw ka dekat ka baar pun riru ka kren syapang kata ka jing yaseng lang ha ka baki pat ba ki alum bat ha pedeng utau pat ba don ki ba don ya ka sam don ki ba don ni ka jing hikai don ki ba kren thliet don ki ba don ni ka jing pen pau bat don ru ki ba batai ye kita ki aka kumjuru ladangi pet
haka gospel katkum u Loukas kalnong kaba shipau kadukhat kaba arpwe du arpua ngi hang tu ka jingya lumlang ka jong u Jisu bat kitu ki nyau pongut ki ba u Jisu upha ba kinda yalap shakishnong ki ba per hang tu ngi yo i ba kadon ka jing penlong jing duai aingo da u Jisu hi nakabenta kini ki nyau pongut ngiru haka Jingmane Blei ke jongi ngidon ki benta ba per kala benlong ka jing pulien Ka Ktien U Blei ka jingya selok ki jing ruai ki jing duai bat kumta ter u Jisu u balong unong pen u jongi u julet bat u shim benta haki Jingiaseng lang haki sinagog habangi pai shaki gospel ngino i ya kita ki ai baro bat kum juru ki senran ki jong u hadien bola mipat bola let pai shokpa u jong u ki Jingiaseng lang bat ki adon lang ru haka sngi pentekas bat ki ju penlong ya ki Jingiaseng lang haki temple bat kum juru haka yeng ki para bangen kai ki jingmen toy ladang ilet sha ki Jingiaseng pat ba lane ka ka bangi yo ladang ilet sha ki Jingiaseng pat ba kapaning kong kalong ka jing itho iwei ngi itho iki para banget ngi itho iki para balang jungi ngi don ka jing sngojan ka jing sngojo iwei kandon ru ka jing sedang ka jing yalong parlok ka jing ya sngo tenat iwei ba ka don ru ka jing ya kershan iwei haka jing sham haka jing em ke jongi bun sien ladangi sham ki jing pang ki jing shitom ki jing habangi mat ki jing em ngi juong ki para banget ki jongi ngi juong yaki bat ngi ong yaki sngewbha penduai lam penbu jing duai lam nak benta ki ni ki jing ki bangi mat kita ki long ki jing kershan ki bangi kom ki para banget habangi let saka ying ke jong U Blei ngi kendu bat ngi alat banya pla banya thu ya kita ki jing ba ngi mat haka jing em kadon ru ka jing sngow try la ka balang pi lada pi smart ban kiyo saka ying ka jong U Blei pi shim benta haki benta ki ba per ki ba yadai ba ka jing shakri ka jong U Blei kadon ka jing sngow try here lada pim da smart than ban Jingiaseng lane pim da shim than ya kita ki pim ya kitlang ka kam ka jong U Blei kata ka jing sngow try ka kam duna hawa ni sngow ni dei ki dukhat jong ka balang here ngim da sngow try than ya ki ka jing kit kam ka jongi haka balang ru kalong ka jing ai ka jongi ya ka kti ka man ka kti ka diang ban pentelun ya ka kam ka jong U Blei hi haka ni ki por ki ba mentangi yo sngow ki jing hikai ki ba per haka ba yadei shapang U Blei haka ba yadei shapang U Jisu Khrist haka ba yadei shapang ki jing penyat balang haka ba yadei bat Ka Ktien ka jong U Blei kalong ka badon kambha yengi bangin let shaka ying ka jong U Blei bangin let shalaka jong ka balang bangin yo shwa ya ka jing hikai ka ba ka balang ka jongi hi ka don ayu ban hikai na ka benta ka jongi bangin tip ya ka rukom trei jong ka balang bangin tip ya ka jing shisha na ka balang ladi bat nang tapat ngin sala ban ya nujor lani ban sngap ya ka ka ba kiwei ki batai bat ni sala ban jit ya ka ka badai bat ya ka ka bomdai kalong ru ka jing shisha ba haladi marwei da ka bor ka jongi hi nginomla ban sngotu yap Ka Ktien ka jong U Blei nadu Genesis hadu jing penpau kumta habangi kiu shariyin ka jong U Blei habangi shong ban sngap ya ki jing hikai ya ki jing yalap jong ki nong yalam ki jongi ni yo ya ki jing shai bat ni yo ki jing hikai bat ni yo ka jing tengen ya ka jing penem bat ni yo bor yaladi haka jinglong shitraham ba ka jing yadai ka bat U Blei sakawai pat ka benta haka Jingmane Blei ka jongi lane ka jing shakri Blei ka jongi katapat kalong ka Jingmane Blei ne ka jing shakri Blei ka jongi shimet ladangi pai shaki gospel nginyo i ba U Jisu Khrist u balong u kun U Blei u long ru u nong muna u bahikai yengi u bayalam lenti yangi haka ba kumno bangin tei ya ka jingya dei ka jongi bat U Blei haladi marwei lani haladi shimet kabaning kong ila ban yoi haka por bala penshoy ya U Jisu upendon kam
da Ka Ktien ka jong U Blei ban job ya kita ki jing pensoi. Nang taru ngin yoi ba kumno U Jisu uhi kai yengi ban duai met duai step. Ngin yoi kat kum ke gospel jong Markus kalnong ke beningkong kadukhat ke balai pusan ba U Jisu dang step perngap ulet ban penlong jing duai marway bat kum joru kat kum ke gospel Markus kalnong ke bahenriu kadukhat ke basau punriu ngeni I ba U Jisu upenlong ya ke jing duai hakapor mensngi bat kum joru ladangi pai ke gospel ke jong Markus kalnong ke bakhat sau kadukhat ke balai puar sau puar ngeni I ya ke jing duai ke jong U Jisu ha Getsemani haba uduai marway. Kita kilong ki jing shakri blei ki jongi marway lani shimet. Kumjoru ladangi pai sha ki shiti. Ka shiti ka baningkong sha ki nong koren ka dekhat ka bashipho. Kalnong ka bashipho ka dekhat ka balai puwe ka ong kumne ka keren ni kini ki Ktien. Namar kata lada pi bam ni lada pi di ni lada pi le ru to le pi ya ki baro ya ka ban pendon burom ya U Blei. Kata kalong ka jing shakri ka jongi ya U Blei lingba ki bangi le lingba ki bangi bam ka ba pen I ya ka jingim ka jongi ka ba man kasngi. Para benget beit ka bangakwa ban wanra hakani ka step ka long ka jing koridor jong ka Jingmane Blei pat ba bat kumju ka Jingmane Blei hakaba marway ne shimet ngila ban ong baka ni ka Jingmane Blei kini artli ki Jingmane Blei kilong kum ki artli ki sharp jong ka pisa lada ka wei ka sharp ka do no nakatu ka pisa kam don dor shu don kam ya kita baro artli kenang bangin tip ya ka dor jong kapisa. Kata kalong ka badan kam ha ka jingim ka jongi bakini artli kidi ki banya yahat lang kidi banya telun lang kanang bakata ka jing shakri ka jongi ya U Blei kanlong ka bapura ka jing shakri ka jongi ya U Blei kanlong ka badap ka ba ngingi shakri bat bangi ya pentelun ya ka kam ka jong U Blei hoi don ki brio ki ba ha ka jingyat lenti ka jongki haka Jingmane Blei ki sedang shwa nakaba ki mani ya U Blei haka jinglong marway bat hadien ba kila sngo tho ya ka bor ka jong U Blei ki sngo tho ya ka jingdon ringkat ka jong U Blei ki sngo tho bat ki shempang ya ki babon sha phang jong U Blei ki sedang pat ban keu sha ki yeng mani ban net sha ki jingiaseng pat ba ban ya shakri lam ya U Blei ringkat bat ki weipat ki para banget ki don rupat ki balet sha ki jingiaseng ki jingiaseng pat ba ningkong bat hadien bakila yo ki jing hikai hadien bakila yo ki jing sngo tho kin sa persang pat hakaba ki mani ya U Blei hakaba marway lani hakaba shimet kini ki jing mani ki jongi ya U Blei hakini ki arbenta kidai banlong ka jingim jongi ka baman kasngi PE haba ngilit school ngihap balik school man kasngi da slap ne da pria ne da shit ne da rikhyang ne ngilet ki school ngim jupep kata ka ka routine life ka jongi ka bangilet ban mani ya U Blei ai ban let puli puti hagi school ki jongi kadang kamru yangi bangin pen melien ya ladi bangin don kata ka jingminot haka jinglong mynsiem bangin kiu syaka yen ka jong U Blei kalong ka badan kam hadu kata markani kantei ya ka jingim ka jongi ka baman ka sngi habangi pai ki balang menta ngi yoi ba ka baja kalong ba haki sngi po ya kata ki met balang ne ki jingiaseng duai ha kasngi saja ngen I baki brio ki duna kaman kriat kani ka Jingmane Blei ha ba ki pat ba kim kloi banwan syaka yeng ka jong U Blei kum ha kini ki sngiru ki bangi ki ba labo kerpang na ka benta ka jongi bangin mani ya U Blei ha kini ka step para banget beit ngakwa ban khot lang yapi bangi ngin shim ya kani ka rai bangi bangin kit khia
Ya ni ka benta ka badan kam na ka benta ka jinglong kristan ka jongi bangingin kot jingmot kumangi smat haki weipat ki benta ka jingim ka jongi ngirungin persyang ban wat ya U Blei bat ban smat ban let syaki Jingmane bat syaki jingiaseng hago baki riunget ki lumlang ban mane ya U Blei to ai bakani ka kubor kan iarap bat kan kirsiu thia engi bahakani ka step mynsiem ya karai bangin mani ya U Blei haki benta ka jingim ka jongi ki baper bangin mani ya U Blei haka bapau shabar bat kumjuru halamarwe haka bapat ba lani shimet shua bangan penkut no ya kani ka jingkren ka jonga hakani ka step ngan chu penkin mau ya pi ya ka wei ka dekot na kashiti kabaningkong sya Petras kalnong kabasan kadekot kabashipau itu ibenta ibakhatdo ibaong kumni mauhi ken unda pinjay yapi unda pin scam unda pin shatbor tu Blei un pin shatbor yangi iwei pi iwei ba un pin scam bingi ba un pin janai ngi bangila shisha ban ai ka Jingmane Blei ka jongi ka bapura na ka benta ka buram Blei amen tungi duai atrai kini kapor ngi aingu eme ba ngilala atrai ban pendap ya kini ka benta atrai ya ka beme atrai mila benshat atrai na ka benta ka jonga ngai ti hame atrai ya ladi ba me mynsiem atrai bad min penshat bor atrai bad min pen scam atrai bad min pen janai atrai yang aningkong bad ingi baro ki bayo sngo ya kini ka kubor bahaba ngi yeng bad ngi letno syaki jingtrai ki jongi lani syaki weipat ki kam ki jongi ngin ken mau bangi don kam shisha atrai ban syakri yame atrai haki benta baro lakalong hakabari ne hakabapau lakalong shimet ne patba ngira kerpat yame bamehi men pensat boringi kenang bangila atrai ban pendon burom atrai yame haki ki bangile bat haki ki babun sertap haki jingim ki jongi ya kini pan kyrteng Jesus Khrist amen